Habawan ki kampen roy bon sien kadega jingmen toy ki pajba bat ka bah khamat pat kalong baki bor sarkar ki bapentre ka bat kumju ki sengsan partai ki badan ha ka sarkar ki shimya ka nam bat kaburam Henry haba kita ki kampen roy pat la shutrai tangman yo ka nong pat an kenno yanu kani kadai halor ka wai ka jingsna ya ka surak ka badang sudapan sna hau banai leber jong snam baladam hapo mau hati constituency ka bagi pajba ki shim ba ka long shisha ka jingmen toy ki namar ki shim ba ka jingdon jangani ka surak rong kan pensok sikat dai ya ka lekawan ha ka ket ka ba ya ki tang shisnam padon kani ka surak ka bana liar bang hadu khendau so kisnong hariboy district ka badon ya ka jingjalan ka ba 10 kilometer haka jingyo ban ringdor lala ban sakipan yaki kattu kat ne gi benta jong kate ke surak ki bala orpat bat jat rathai bat don ru gi benta baka rom kala kho ka ba le se kane kala ban deiru na ka jingtor ti jong ki nongsna ya kate ke surak ka jingyo jong ka kunhun usulong mel ukurwa ka atiar ban hiar se kate ke jaka ka dei hadin bu secretary chnong jong ka nong rim powin uba riwastar sadam lambat ki kattu kat ne ki nong song snong kila lek ban jurep ya kate ke surak haka pratarik ukula lengkot arja arpusau halor ka jing snew jong ka ne ke surak haka jingyo banyak kran bat uba riwastar sadap bat kumjuru uba yarap lang sadam nakal yang jongki kila penpau bak jing jat rathai jong ka ne ke surak ka baki dang shuyo thamai dang sen kala pendeu mensim ya ki pajba namar setang kat tu kat nipor kin hab ban mat biang ya ka jing sertok haka lek kawan kumba kila mat teng haki post nam ki ba menswa lingba ke surak ka bala jat rathai ngi kumki nong song snong jong ka dong ka than hi barok ka wi mo ki ba don chani ka liang jong ka molos nai ngi dap hi da ka jing song si aba ngi la yo i yo ne usrok jong ngi bala orpat ngi so komen ha ka por bangi yo ne usrok hendai peuse usrok u sudang depsna dang ka tu ka ne banai kumba ngi la yo i menta ula pat la pra te ngi kumgi pai ba ngi dap hi da ka jing song si bar ka jing song khya kham tam lele usrok u dei ubut lom jong kayo ka kot jongi kum ginong kendong khamtam lele chane ki bobun hi rangi ki de ginong rap te lara usurok usnio uni usurok jongi unsnio no tang katuk an nepor tenga tharai kabai kali jongi ru kan kio biang kumbak ni mata ni ka usurok jongi kala orpat te menta kala sedang ban orpai wat syapat ki wat syate syapadeng ru suki kan ni usurok jongi kan sa jular mo wat syakine ki benta ki pedeng jongka te sakat no hi kat no kat tu kat ni banai da poi lele ki banai slap tengah trai ka suruk jengi kan salong biang kumba kalong men ha gini ki snem ki bala adap to nak yang jongi kum ki nong song srong po jong ka dong ka than po jong ka ne ka constituency jong ka mahuti ngi penpau bat ngi dam da ka jing song khya aba yo i kum ki ne ki ja jing tre ngi kum na po jong ka dong ka than ngil ap bun snem bat ngila kemi lenti bangin yo tau surok bangi yo ban pendon kam henry haba ngi yo i haba kalong kumne ngi dap sisa daga jing sungok kya kam siam namar ba kum kini nong sung sung po jong ka dong ka than ngila kemi lenti bun snem haba ngi yo ya kino ki development po jong ka dong ka than jungi ngi de kemi lenti bangin yo kam tam kum usurok bangin yo ban pendon kam hendrai kum ba pila ban yo yang ne ba kesurok kala sedang ban orpai aga jing temu jungi kum gi pai ba abang yo usurok min yo pendon kam daki bun snem hendrai peuse wat tang da kim dai ru usurok ula long kum ne ta kalong sisa ka jing susi ke bakrau nam ta jungi ki nong sung sung po jong ka ne ka dong ka than te kum ta ngakwa hi ba ki nong trail ne ki bor bahlor kin pe biang yo ne usrok so hisin rang ba kadong kathan jungi kan yo ban pendon kam hakawai ka liang kata ha ka sngi ka babut ka khandai tarik ukala lengkot arja arpusau halor ka jing penbana khbor ya ka jing hiar jong ki rang ba bat ka jing sha khot jong usulong mil ukurwa ka atiar ban pen i ya ki jing shisha la yo ban lum jing tem maki brio ki bala pentrai ya kani ka surak kila lek ban maramot ya ka surak ha ka bangi la ban pen i lengba ki dor bat ki video ki bala yo ring da ki riu pat ba ini dah sangat hal nak